Ha ka jingïalehkai Roland Garros semi final jong ki shynrang hapdeng u Jakub Mensik pyrshah ïa u Alexander. Ha kane ka jingïalehkai semi final u Alexander uba dei u player na Germany u la lah ban pynlem ïa u player ba dang 20 snem na ka ri Czechia da 3 la 1. Kata da 7 la 6, 6 la 2, 3 la 6 bad 6 la 3. Bad lyngba kane ka jingjop u Alexander u la ïoh ban rung sha ka final. Ha ka jingïalehkai paralok hapdeng ka Tajikistan pyrshah ïa ka India. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Tajikistan ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka India da 3 la 1. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Georgia pyrshah ïa ka Bahrain. Ha kane ka jingïalehkai ka Georgia ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Bahrain da 2 la 0. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Belarus pyrshah ïa ka Syria. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Belarus ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Syria da 4 la 1. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Slovakia pyrshah ïa ka Montenegro. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid da mar ar gol haduh ba kut ka jingïalehkai. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka San Marino pyrshah ïa ka Bangladesh. Ha kane ka jingïalehkai ka Bangladesh ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka San Marino da 2 la 1. Bad lyngba kane ka jingjop ka Bangladesh ka la shna record thymmai namar kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba ka Bangladesh kan khur ïa ka nam jop ha dewbah Europe. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Hungary pyrshah ïa ka Finland. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Hungary ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Finland da 2 la 0. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Canada pyrshah ïa ka Ireland. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid da mar shi gol haduh ba kut ka jingïalehkai. Ha ka jingïalehkai Meghalaya State League final hapdeng ka Nongkseh pyrshah ïa ka Langsning. Haba phai sha kane ka jingïalehkai final ka Langsning ka la ïoh ban pynkhih jar nyngkong lyngba ka own goal hashwa ban kut ka kylla step. Hynrei ha ka kylla miet kata ha ka minit kaba 61 ka Nongkseh ka la ïoh ban thep ïa ka gol pynïakhaid. Bad ha ka minit kaba 68 ka Nongkseh ka la ïoh biang ban thep ïa ka gol pyntam. Bad dei lama kine ki ar gol ka Nongkseh ka la lah ban pynlem ïa ka Langsning da 2 la 1 ha kane ka jingïalehkai final. Bad lyngba kane ka jingjop ka Nongkseh ka la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh jong ka Meghalaya State League 2026 ryngkat bad ka song pisa kaba 8 lak tyngka. Bad kumjuh ruh ka Nongkseh ka la ïoh ban rung sha ka I-League 3 ha ka samoi kaban wan.